sa sinpat perlokrawan ni sembiang hang ne po mau liba la ne molandep te khoble si bona phi perlokrawan menta tu ni ai no sakmat ka ji ko khwai khabam ka ba an pnyai dai ba pi al lang khoi la ne ba thoni bat kumjuru ba kanjai thung ni bat ar no si kan jaka kan deng te po moliba la ne molandep ha ka pung jung kong kun sina no siang kan ka pung ka don harun jung kalentin na nong stoin ka ban le sharing do bat an penele kai ha bro arteli kipung bar ka dor ka tiket ka long tang rus pa ka siru yang we khwai bar ka tarik par kan long ha ka kharwe tarik brai bech pheu la ne ubnai oktober ar jar arpsan bar mentap perlok tu ne pe ya ki price jong kan ka jingi ko phai do kha hang ne po mau liba uban yora e ka price ka ban kong du ha kan ka jingi ko khwai kha bam hang ne po mau liba unio chilak taka bat uban yo e ka price ka baar unio san pe wajar bat kumjuru na ka price number lai unio san pe wajar bat na ka price number sau unio ar pe wajar bat na ka price number san unio san hajar rangka bat na ka price ka number ka bahan riu unio san hajar rangka bat na ka number ka bah nyeu unio lai hajar bat na ka number ka bah pra lai hajar ka bah khandai lai hajar bar ka bah chipeu lai hajar tangka te perlokrawan nalor ki ne ki price kidak don ru susu sa ki consolation price te mentap perlokrawan tungin ya page saya ki consolation price ki consolation price ki don hadu ka number ka ba arpeu te ka number ka ba ne kong du na ka consolation price kalong ar hajar tangka ka ba ar hajar ka balai ar hajar ka basau ar hajar ka basan ar hajar ka ban riu ar hajar ka banyeu ka ba pra ka ba khandai ka ba chipeu ka ba khadwei ka ba khad ar ter hadu ka nambar ka ba arpeu kalong bai ar hajar tangka ka wei ka construction price bat hakate ka sngi ka ba de ka sngi jong ka jing penlong e ka ne ka jing ka khwai khabam hang ne po moliba kan don ru bat kalau kidro bat kapor ban panele kaya kalau kidro kalau kapor ar baji steng janmet ki perlo ki parajor baro ki baju setanat bathir ki tiket lo kidro terus bahsawan bane se bentalang hang ne hakap jing panele kaya kan ka jing khwai khabam hang ne po moliba te khoble sibun perlok ki baju setanat bathir ki tiket lo kidro te menta tungine peji ki mat ki badon kam jong kan ka jing khwai khabam hang ne po molendep ka porban bu jaka kan long ha kapor arba jen no paisngi ha ka chipo tarik brai ba chipeu la ne ubrai oktober ar yar apusan pilaban bu do usik la ne do uruyang khwai lada don ki ba pen ken ya kapor ba bu jaka on di bait daka tiket ki kali ki de ban yang bait ha ki parking bala per lupa na ka ban ta jompi ki nong wan yesim ta ha ka ne ka jinge ko khwai khabam hang ne po mo liba bat on teduka thamai san kwintal haka chitarik brai ba chipeu la ne ubrai oktober haka por mestep bat lada phim saya kan notis phila ban phun ha kini number bal ai harum khana ma phin dup sai bha bat ba phir su thu bha ya ka ka ba phim sem la su thu la ne ya ka ba phi sngo artaten te sngo ba sakola kini number belai harum nada phim sai te khoble sibun perlok ngin se kedupat hakawe pat kan notis khwai te sung pha perlok sa share le me kan ka notis khwai ki perlok ki jongpi kanang bagi perlok ki jongpi ru kindup ti bi kan notis khwai te khoble sibun all the best